Hey, ai jingkmen. Shano ma phi? Shano ma phi? Balei phim tip sah ba ka la mih ka film Raibi? Wat nym kren ko mei. Balei shu kren ko mei? Sngap ngan ïathuh sa ka tarik, ka dei 7 tarik November ha Bijou Cinema Hall. Te mynta pat nga kynduh sa iwei i actor iba show. Ym dei ba nga leh show, hynrei nga don ki show ba mut ban ïathuh ïa phi, ka long ba ïa ka film Raibi, ki mut ban ïa naduh 7 tarik, kata ka long naduh ïa u bnai ban wan, November, ïa ka por ka dei 11 shiteng, 2 baje, 5 baje bad 7 shiteng. Ïa phi pat nga sngew kumba la ju ïohi. Okay. Kaei pat na ka liang jong phi? Na ka liang jong nga tang kawei. Ba ngin tylli para Khasi. Ne pat mynta nga don bad u actor jong ka film Raibi, itai dei actor Arman. Na ka liang jong nga da kaba sngewrit, da kaba sngewrit wan ban ai jingkyrshan, wan ban ai jingkyrshan. Te na ka liang jong nga u Michael, wan ban sakhi ïa kane ka film hangta, phin sa mad shibun ki jingïapher. Ka kyrteng jong nga ka dei Barisha Mawlong, bad nga dei iwei na ki artist ha ka film Raibi. Te nga kwah ban pan jingkyrshan na phi ki paidbah, kaba phi ju kyrshan man ka por ïa ki film Khasi jong ngi, ba phin ai jingkyrshan lang kti kamon kti kadiang ïa ka film jong ngi ka Raibi, ba yn sa pynmih shem ha Bijou Cinema Hall, ha ka 7 tarik mynta u November 2025.